Yeah, I'm leaving. You're late. Don't just live life, maxify it. Ki nongïalam ka Khasi Students Union North Khasi Hills District ha ka 14 tarik u Lber 2023 ki la hiar ban leit pan jingpynshai na u officer in charge jong ka Anti Infiltration Check Gate kaba don ha Byrnihat ban pan jingshai halor ka jinglait ban rung be-aiñ jong ki mynder ri shapoh ka jylla Meghalaya wat la kim don ïa ki kot ki sla kiba biang. Ha kane ka jingleit jong ka KSU la lamkhmat da u Lester Nongbet, u Organizing Secretary lem bad kiwei kiwei ki nongkitkam, bad kane ka jingleit jong ka KSU ban tohkit na u officer ba dei khmih ïa ka Anti Infiltration Check Gate ka la long ruh hadien ba ka seng dang ha kine ki sngi ki la ïoh ban bat ïa ki katto katne ngut ki bar jylla kiba la ïoh ban rung be-aiñ shapoh ka jylla. Ha kaba la mih ruh ka jingkynnoh ba ki bor kane ka check gate ha Byrnihat ba ki la shim da ka pisa ban ailad ïa ki ba kin rung suk shapoh ka jylla. Haba kren bad ki nongthoh khubor hadien ka jingïakynduh ïa u in charge ka Anti Infiltration Check Gate, u Lester Nongbet u la pynpaw ïa ka jingsngewkhia kaba jur halor ka jingdkoh ka rukom treikam jong kane ka tnat kaba dei khmih ïa ka rung ka mih ki bar jylla ne ki mynder ri. Bad u la ong ba lada ka dang ïai bteng kumne kan buh ïa ki briew jong ka jylla ha ka jingeh ha kaba ïadei bad ka lawei jong ki. U la pynpaw ruh ïa ka jingsngewdiaw kaba khraw ba wat la ha Meghalaya na ka liang ka sorkar ka la pyntreikam ïa ka aiñ Workman Act 2011 bad ka MRSSA 2016. Hynrei u la ong ba kaba sngewsih pat ban tip ka long ba ka jingrung kyrthep jong ki mynder ri bad ki bar jylla ki bym biang ki kot ki sla ka la nang jur. Bad kane ka jingïoh rung laitlan jong kine ki briew ka long ka jingduhnong kaba khraw ïa ki briew jong ka jylla namar ka jingkyrduh kam kyrduh jam. U la ong shuh shuh ba lada ka sorkar hi kam kheiñ kor bad kam shim khia ban pyntreikam hok ïa kane ka tnat infiltration ha Byrnihat da kaba pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Na ka liang ka KSU ka la ong ba ka long kaba kloi ban mih madan ban ïeng pahara hi ha kane ka khyrdop ban khynra hi ïa ka jingrung be-aiñ jong ki briew kiba nabar ka jylla. Ka seng hadien ka jinglap ka jingïoh ban bat na ka por sha ka por ïa ki bar jylla kiba wan rung shane ka ri kaba ïeit jong ngi khlem kano ka record ka sla bad kaba dang shu dep lap shen kaba dei ha u 12 tarik u bnai Lber ba dei mynshu sngi. Na liang ka KSU ka dang shu ïoh bat kumba 90 ngut ki bar jylla kiba khlem kot khlem sla kiba wan ban kiba don jingmut ban leit trei shatei shapoh Jaintia Hills. Hadien ka jingïoh lap, hadien ka jingïoh bat, na liang ka seng ki la pynphai ïa ki. Bad hadien kata mynta ka sngi ka seng ka la shim syndon ïa ka sienjam ban wan hangne hapoh Anti Infiltration Check Gate jong ka sorkar jylla. Bad markhmat ka seng ka la lap ïa ka jingdkoh ïa ka rukom treikam ha kaba nuksa iba rit ba hangne hapoh check gate na ka liang ka sorkar jylla, na ka liang ka department, tang ban pynbiang ïa iwei i kali ruh ym lah, ym don kali. Shu buh mynta nuksa lada jia ba phet kita ki bar jylla kiba wan, yn beh da kaei, yn beh da kjat. Te kane ka long ka pynpaw ïa ka jingdkoh treikam kaba shaba palat jong ka sorkar jylla. Bad khyndiat ruh hadien ka jingïakren bad i in charge jong kane ka infiltration check gate, ngi lap ba ïa ki bar jylla haba ki talasi, ki talasi beit tang da ki EPIC bad ki PAN card. Ym don kano kano ka aiñ kaban teh pyrkhing ïa ki. Nuksa ha u snem 2011 ka la don kane ka Workman Act, hynrei ym treikam. 2016 la pyntreikam ïa ka MRSSA, ym i ba kan treikam hangno hangno ruh. Ha u 2019 la shna ïa kata ka by road, by lane kaba ngin ong ban pyntreikam ïa ka MRSSA. Hynrei ngi sngewthuh ba hadien ka jingwan jong Covid la khang noh ïa kata ka jingtalasi. Hynrei mynta u Covid u la jah, ka MRSSA ruh ka la jah. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sorkar sha ka sorkar jylla ba lada phim lah ban buh briew ha kine ki check gate jong ka sorkar jylla, namar kumba ngi tip mynta hangne ruh don tang kumba 11 ngut. 11 ngut na ka bynta 24 kynta ka shem jingeh bha ïa kine kiba don hangne. Te kane ka dei ka kyrwoh kaba shai sha ka sorkar jylla ba lada phim lah ban buh briew, Lada kim don briew, pyntip sha ngi ka KSU, ka KSU kan buh briew na ka bynta ban pyndep ki kamram ba ka sorkar jylla ka dei ban leh.